Kalong sisha ka jingmen ka bakraw ikitu kibaran jingduna ha ka dokhatmen badru na ka benta kitu kiriu temmen kibalakon syaka nrupsan snam ka kerta akaba minta kasi ka way na ka sengtre mansobha ka ribhoy Area Welfare Association rawa kala sam de gitiar man kersan nam ye kitu ki badan jingduna ha ka dokhatmen badru na ka benta kiriu temmen ya kani ka jing sam ye kitei kitiar ban kersan nam ye kitei ki badan kam ye ka jingerap ka emlang ka salang la pelong ha umling sianari blong bat la kersan ru ya kani ka program ai jingeram syakitei ki parado ki parasnam da ka jingdon bentalang ka Artificial Limbs Manufacturing Corporation of India ALIMCO bat ka Pradhan Mantri Divyasha Kendra PMDK Shillong. Kumbalong hakani kasngi nakishispa sopnyongun laiphongun kidei kibadan jingduna hakidokhatmen bat shispa khatnyongun kidei kiriu temmen kibala yo ya ka jingera bakerpang dingba ka jingpai khmat ka rawa kum ka seng ka baju syakri ya ka bha kamian bat ka roi ka par ki padba ha ka thamri bhai kila jingera parerap na ka benta kiriu temmen kidei lingba ka scheme RVY bat kitiar ban kersan pat ikitu kibadan ka jingduna ha ka dokhatmen la sam lingba ka scheme ADIP bat arngut kibadan jingduna ha ka dokhatmen kila yop tiang kerpang da ka tricycle bakila sukla san ha ka let ka wan na ka daw bakimla ban yad ban yeng ha padeng ka jingduna jong ka dokhatmen habasam kini kila jingrap syakitei kibadan jingduna ha ka dokhatmen bat syakiriu temmen layalam da ka kong balaken tiu umba kum ka president ka rawa bat la dan ringkat ru ka district social welfare officer ka ribhoy ka kong NF sun lambat kibai de jam Asyuk tak sini. Nah, ski. Mbak sini. Ha. Amidang. Bad break. Pelang ah. Mana ski. Ski. Ya. Tahu yang break nak. Panas sini. Break. Pibaro ngade I kong balaken tiu umba President jong karibhoy Area Welfare Association dimenta kasngi kani ka program nila penlong ya kani ka distribution camp but kani kasngi benginyo bansam ikitial shekine ki breu ki badan ka jingduna ka dokhatmet ka jongki but kumjuru namta ki senior citizen jongi ki bala adap breu post nam karta shaneng kenthai bet chenrang te kumba phitip hi kara ka karawa kadi ka way naki organization ke batre hange hari boy district baro south li ki block ki bahap ha pori boy district ki baro ka way te hakani ka sngi naka hakiwe pa ki snap hilayo ban sam kum kini ki jai tiar ha sning block bat kumjuru ha boy rembong block te menta ka sngi pat hilayo ban sam ni kini ki tiar pat shaki badan kam ni kini ki tiar hange ha block ti ngidan kumbalai phongwet menta ka sngi ki badan jingduna ha ki department ki jongki ki layo ya kini ki tiar ban kershan na ka benta ka lek kawan jongki pat ki jingdon kam jongki hi ba man la ka sngi ti nang tangi don ru hadu shispa khat hinyongwet ki senior citizen jongi ki bala he katamo ki bala don kam ya kum ya kini ki tiar
kiba maki kinla ban kirshan ya ka jing em ka jongki te kila yo kumba pila yo I kini kitiar ki bengila yo ban ai ki dan bon jat teli nadu ki wheelchair nadu ki dingdo nadu ki hearing aid te bat kiwi pat kitiar ki bala ban yarap nam ta kayat kayeng kamet ka phat ka jongki te bentang I dan ru arngut kiba kham kerpang ki bala yo I kini ki tricycle haka bah ka jing im ka jongki ka shem jing banyat banyeng ti la idon kam na ka benta jongki bangin ai kini ki tricycle de kumta ki la yo kini ka tricycle bat kila sngo comment shisha bat kila ya thuru bi sngo yo jing mentoi lingba kani ka distribution kam ka bangi ai menta ka sngi kini ki kam jong ka kikam jong karawa kaba ngile kade omtang banyarap nam ta ki baduna ki dekat met nang ta ki liutemen jongi rengi dan ki weru ki activities ki babon but haduk menta mene karawa kaladap live host nam umau jam jong ka jinyat lenti kum ka seng tremon sko bah ti how news nam bangidap live host nam karta ngidang ngoyo men siam shushu banginang penyat shushu bat pentre shushu ki kam ki jongi ban yarap ban no senyang lem ki badon kam ke jingarap ke jongi pat nakaliang jongi ru ngi kloy ban ya trelang bat ki department ba pher bakan long ru kum ka jingking kaban pun na ka department sha ki nong yo jing mentoi ting karawa kadon ban ya trelang ha ki babun ki benta nadu ki skill training bengin ai ya ki kun samlai ki jongi nang ta pade ya ki long kemi long kapa ki beran kam man sengi ki kam la jong nang ta ki awareness program ki ba pher ki bangi ju ai na ka por ha ka be dei be ki social issues la ne ka health kum ta ter nang taru kumba tip ni dan ru ka school ka bangi kirshan hi na ka rawa te kani ka school ru ka la dan nadu nursery hadu class 10 menta hang te ha sning patarim ka bangi khat ka Satiraja Memorial Secondary School ti kita kiri ki activities ba karawa kala le ha kini ki live host nam maumer jong ka jiya lenti jong ka kum ka seng ka ba 3 months ngo bahang ne hari boy district tingi khat ni wer ki babun ki kun samla ki longkumi longkpa ki badan ka mensim ban trei kum kini ki kam kila banya sno akti lang bat ni bangin nang la ban ai ka jing shakri shaki babun pat ki ba don kam ya kum kini ki kam ki ba mingi ya trei ladangi trei tang marway arngut ngim la hendai ladangi ya trei lang pat ila ken banwan ra ya ka riboy district jongi ka basuk ka basan ka ba shom suk shom kemen mo nang ta pade ban wan ra ka riboy district jongi ka bakot ka bakya bat ka bakio habaro kilyang kan te kublai shibun kublai shi hajar mo ki multi purpose rehabilitation workers kita ki battery apa feel means iwe si BRW gilaban bat chupo kasantali atpo tali kishnong tikin hablai ban survey yakini ki priyo ki badan jinduna ki department tikin gilaban ai report ni te na banta ni ka scheme pat ka scholarship scheme ke bagi ai na ka sarkar Meghalaya te ki la ban apply ke office ni lingba jong kiru maki kila penbiang yang kikot kisla kin ai kita ki field workers jongi ke kin sebenarnya ke office ringkat di jumlah kam baro ki hapsim ka form na office ya mentau senam ni lakot kata ke jing ai ya kena ka form makin apply ya kata ke scholarship ni lakot mana kena benai June mentau benai June ni tak ada kot kata ke jing ai form mo makin apply te ni lakon ni labon ni manusnam kena ke scholarship kalau manusnam kidan ki bangila ban renew komod ba pentamai lada gila pas mencem senam gila yo skin mencem senam gila ban apply biang menta ya gitu ki ba pas ki ba feel di kindom la asu ban apply mo kin hab amdo bakin da pas biang de gila ban le ba tamai ru berang su wrong class wrong school mo gila ban apply kita ni over fresh scholarship ke bagi ai kidan ki jong ka amount ka rate bagi ai ka kum ka jing puli kedan puli jongki tinggi dan rup teki book grant tanta de ki book grant nanta ka uniform grant nanta ka conveyance allowance kita kia ringkat bagi ni ki scholarship tinggi dan rup nak bentar kini ki
PWD semua kita di badan juduna itu kami kila apply ya kenika unemployment allowance ru unemployment dek itu kibam dan kam dan jam berapa matric seneng di kila ban apply di tambahin haban submit ikut Islam di baru kita scholarship kunjungi dan kami adha dan kami ke EPIC dan kami ke income certificate na video na rambasno di nata de kita skribik documents bagi haban apply bangin penting long eligible ban yo etaka scholarship dia berkata ke unemployment allowance ru yo kini person with disabilities dia hak bayar dari pat kini ki pengidan tu kini kembali entah sini program mo ADIP ke bangi sami kitiar dengan niru ni jutai obat kita ki organisation apa Guwahati kidon ki alimko kani pala atho ang niru alimko te ngidang sudah beli ko kan habaro ki blog amtang umling blog te kin sayo ekitian dan ba office yang video ni di sebelum pois ke office yang video ngidang sudah beli te kata ada gawe ke bangi let coordinate banyo ban ai ki mentoi ki facilities and ki jingara ke bangi la ban ai shapi person with disabilities